Ka National People's Youth Front Tersyang Unit ka ay kublay ya UMLA ka nartiang ubalong ru sembut Menteri Rangba ka jela mas ngau bahalang thar ubalas ngab ya ka jing u jing nam jongki ban penbha ya ka surak nakabenta ban kit ka ba. Ha ukurwo ka National People's Youth Front Tersyang Unit kalau ong baya ka ni ka surak la dapan penbha penmiat ha ka kat santrik na wiang kabala pensuk bat yarap shibu ni kinong rap jongkas nong tersyang hakakit ka ba. Haka ni ka jingpan bha ya ka surang kata da ka bathe ya ka khendaw bantap ikit liu ki saar ha ki banta ka ni ka surak kumba khendai phomita dalam khmat da President Walmi Jun Singkon u Secretary Damian Pingrom bat kattu ka ni ngut ki dekhan nalor ki advisor ki balasan ran bat penyok mensi mi ki dekhan. Itu flow